Hagame jaka santri ujeliu ki Shipai ka border security force ki bala shongshit Khawiang kila tombor but Shoh Pynmynsaw ki nong late nong wan but nong yai nong yeng Nongshongshnong Umsyiem kawadan hajan Dauki East Khasiels district. Kani jingle ki Shipai BSF kala pelong ya ki samla kani than ban bitar bakumta kila Khawiang mau ya ka jasa ki Shipai kawadan ha Umsyiem hadu bala pelong pat ya ki Shipai ban siat suloi shasun kenang ban pinparano ya upai bhur ubla lum hak te jaka. Urang ba shnong ko Umsyiem usanjib kongwang ulai thu ba uway napdeng ki Nongshongshnong ulak Pynmynsaw hakani ka jingja. Urang ba shnong ulai thu ru ba Umsyiem la laun pintikna ya ka daw telong bala pelong ya kani ka jingja walau la ong ba ka jinglong jingman menta ka long jai jai. Bida lang. Untuk persenong ini. Iya berapa game? Ada berapa ini bro? Keren cepat kayak boleh. Iya bisa ada. Ngibating upi uang 100 ngi kalau lagi jelek